Kane ka area kaba ngi pynlong ïa kane ka jingïalang. Ka kyrteng jong nga dei Bantei Nongshli. Nga dei na Nongpoh, nga dei member jong ka AIM jong ka Meghalaya. Nga ai khublei ïa phi shibun ki rangbah kiba pynïaid ïa ka por ka mynta. Phi ai lad ïa nga ban kren shi kyntien ar kyntien. Kaba nga ha ka jingim jong nga, kaba nga shem bha ban kren namar ba nga ïohi ba mynta, paidbah ngi ïohi ha ki skul, ki khun ki jong ngi ki skul mynta la shah pynbor ban ai lyngngoh vaccine. Dei ne em? Kane ka jingai vaccine ngi dei khynnah, balei ha ka por bym ong ba kane ka khlam ka bym duh ïa baroh, balei mynta pynmih tang, balei mynta pynmih 15 snem shaneng, balei ka khlam ka bym tang kita kiba 15 snem shaneng. Ka khlam mynshuwa paidbah da kynnoh bha. Ka khlam kam dei ka khlam kaba wan tang ha ki snem kiba ka sorkar ka buh 15 snem shaneng. Ka khlam mynshuwa ka wan ka mad na phang baroh. Dei ne paidbah? Ka khlam ka mad na phang, kam kheiñ rit, kam kheiñ ria, kam kheiñ bitok, pura spah, kam kheiñ MLA, kam kheiñ minister, ïa lade ruh kam kheiñ. Balei mynta kheiñ ïa kita ba ka khlam ïa kita kam lah ban leh ei ei? Phi ïohi ne em? Da ïakren ïa kata, balei haba lada ki ïaid ba ki sharum shaneng ym long, lada ngi ïaid ba ngi sharum shaneng ym long. Kynmaw ha ka jingpynjari ïa ka lockdown don dei ne em paidbah? Ha ka por u pynjari ïa ka lockdown, ong ba ha ka lockdown hato ba la kham pynduna ïa ka lockdown, ong ka sorkar ba da phi leit na kawei ka district sha kawei district donkam ïa ka pass. Dei ne em? Te mynta haba leit shim dawai kum ngi na phrang ngi shim dawai Shillong donkam ïa ka pass. Leit leh ïa ka pass haduh la ïap briew. Da la ïoh da ka pass da la ïap briew, mano ba khlieh? Ka sorkar kaba khlieh. Don ban ba khlieh na bynta jong nga u duk, u suk, u ba bylla shisha, u kup shitem, u kup shiliang sem shiliang. Don ban pyrkhat na bynta jong ngi. Paidbah wat jong ngi bit. Hangtei ruh don ka poster kaba thoh, "My body, my choice." Ka met jong nga ka dei ka mon laitluid ka jong nga. Paidbah wat jong ngi ïa ka jingpynbor jong nga jong no. Namar ba ki kim lah ban ba khlieh ïa ka ïing ka sem jong phi. Lada ïap ma nga, ki khun jong nga kin don haei? Kaei ka lawei ka jong phi? Phi ki lah ban ba khlieh ïa kata? Ka sorkar ka shu pynbor ïa phi, hynrei kam lah ban ba khlieh. Shong quarantine ba kong shong quarantine ha ki ïing ki sem ki jong phi. Mynta ka sorkar ai 3 kilo u khaw, 1 kilo ka umphniang, 1 kilo u piat. 14 sngi ym dap kata ka jingshong quarantine. Lada ïa bun lei, ka tang katno sien ba ym tang. Ym dei tang mynstep ba mynstep ba ym jan miet la lut kita ka jingai sorkar. Pyrkhat bha paidbah. Kane kam dei, kane kam dei kaei kaei, kane ka dei ka jingpynduh ïa ka bylla ka sngi jong nga jong phi. Dei ne em? Mynta ym shah ban leit bylla na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Balei? Namar ba hap ai une u tika. Lada ai une u tika hap jan ai une u tika, mynta phi la ïohi em? Kumno i Deputy CM jong ngi ba don burom i kren, i ong ba lada phi la dep ïa ka second dose ruh, yn dang hap leh ïa ka test, RT-PCR test. Balei mynshuwa phi ong ba ngi dei ban ai tang ïa ka second dose, mynta la pynmih sa katno tylli ki dose? Phi tip paidbah, mynta don 10 tylli ki dose. Ki ngi ha ka met jong ngi ha Byndong, lada ngi shim ïa ki tika Covid-19. Phi tip ne paidbah, kane ka dei ka jingpynthohbria na bynta jong nga jong phi. Yn pynduh noh ïa ka bamkhun jong nga jong phi ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Kynmaw paidbah, wat ju ngeit thala ïa kine kiei kiei ki jingpynbor jong sorkar. Namar ka sorkar kam lah ban bsa ïa phi shirta. Dei ne em paidbah? Namar ba mynta da phi kheiñ kum ha kine ki balang ki jong ngi, la nga dei ha kiba nga da long niam kong ba baroh, da kaba burom ïa phi, ngan ïathuh ïa phi, ha por ba ngi leit jingïaseng dei ne em, hap deng ïa ki mask, hap leh ïa ka hand sanitizer dei ne em? Balei ïoh? Haba ngi leit ïing mynne ong ba uno uno ba don ka jingpang ruh yn koit noh. Kum ong i kong mynne, leit ha jingïaseng ong ban koit, hynrei mynta leit ha jingïaseng hap ïa tieng briew, hap ïa shong social distance. U Trai Jisu U Blei jong ngi kham ong shong social distance ïing ne, khlem buh ki kyndon. Katba ha ka kitab Jingkheiñ nang ong ba wat wan phi ha khmat jong nga da kita ki jingdeng mask ki jong phi, kita ki jingdeng da khmut da khmat ki jong phi. Wat ju ngeit ïa kane paidbah. Balei kine ki nongïalam niam jong ngi ki bud ïa kata ka aiñ ka sorkar, lada ym don ka jingïoh kim bud ïa kata, phi ngeit? Mynta haba nga ngan ïathuh ïa phi, leit bylla khlem jingmih. Dei ne em? Leit bylla mynta khlem jingmih. Te ma ki ruh ki long kumta kein, don ka jingïoh kaba sha lyndet kein ban ïaleh ïa kane ka aiñ ka jong sorkar. ban ngeit ïa kata ka sorkar. Dei ne em, namar paidbah ngan ïathuh ïa phi mynta la poi sa ban pynbeit ïa ngi da kumne kumtai ha ki shnong ki thaw mynta la pyrta man la ka sngi ai inject covid, ai inject covid, dei ne em. Lada ka shnong jong ngi ym don jingïoh, balei ki pyrta kai ïa kata, tu ka jingpynbna ïa phi man la ka sngi shu pyrta kai. Dei ne em. Lada ym don ka jingïoh shu pyrta kai. Phi ym don jingsiew shu shah shu long diengsheiñdoh long hi. Ma nga mynta khlem jingsiew long diengsheiñdoh. Phi sngewhap ïa kata? Nga te ngam sngewhap namar ba ngan ïathuh ïa phi, U Blei u ai ïa ngi ka met kaba shait ba koit ba khiah. Kum shi kren kane ka jingdeng mask ko paidbah, ngan ïathuh ïa phi, U Blei u ai ïa ngi ki dieng ki siej ban release ïa kata ka oxygen bad carbon dioxide, dei ne em. Ki dieng ki siej ki ai ïa ngi ïa kata ka oxygen. Hap ïa deng noh ïa kata ka mask ban pynduh noh ïa kata ka oxygen. Ring shi ring ïa kata ka carbon dioxide. Ban ring ïa ka met jong ngi, ring shi ring ïa kajuh ka mynsiem. Phi sngewhap. Lada pang mano ba khlieh, phi don pisa ban leit siew da ki lak hapoh hospital? Nga te ngam don, nga ba la sngi te ngi ïoh nai. Dei ne em, paidbah, sngap thuh ïa la ka jong ka met, kaei kaba phi donkam, sngap thuh. Kaei phi dei ban leh, sngap thuh. Wat ngeit ïa ki jingpynbor ka tympan jongno jongno. Wat ngeit ïa ki jingpyntieng jongno jongno. Namar ba ka met jong nga ka dei ka mon laitluid ka jong nga. Paidbah, ngan ïathuh ïa phi, ngi ha Nongpoh lei ha ka por ba don katu covid 19, wan da ki pulit ha ïing briew. Ha man la ki ïing briew wan da ki pulit bad ki rangbah shnong, ki ASHA. Wan ba tai stad ma ki ïa uta u jingpang covid 19. Hato ma ki ki dei scientist? He? Phi sngewhap? Ym shi itu ki rangbah shnong, ki ASHA, ki nongkitkam shnong jong phi, phi la dei scientist? Naduh mynno phi la ïoh certificate scientist? Kylli sha ki, phi dei doktor? Phi la pynkhiah briew, la katno ngut phi la pynkhiah briew? Kylli sha ki. Ki la don mo shisien ba ki pynjem ïa ki nongpang? Ngan ïathuh ïa phi, nga ngeit skhem U Trai Jisu la pynjem. Ta ka daw ïa nga kumba ong i Bah Sylvester Kurbah, bam kwai ha dorbar U Blei, i Bah, i rangbah shnong jong nga Mawlai Pynmuri, i ong, "I will be vaccinated by the Lord, by the blood of Jesus Christ." Nga ïahap ïa kata namar ba ïa nga la dep ai tika de ha Marsingkha. Marsingkha la dep ai de ïa utu tika ban ïada ïa kine khñiang jingpang. Ym donkam shuh sa kata ka tika kaba ar. Nga ngam donkam ïa kata ka tika kaba ar. Phi dang donkam paidbah ïa kata ka tika. Kata ka tika thap kaba ngim lah ban tip kaei kaban jia lada ngi ai uta. Kiba ïahap ka met hooid kan ki leit ai, ngim pynbor ïa phi. Hynrei ïa nga bym ïahap te nga nud hi ban leit ai. Shu mutdur lada jia ei nga ïap, mano ba khlieh lada i khun jong nga ha ïing? Lada nga ïap ma nga, mano sa i khun jong nga? Wan sa sorkar. Ngan ïathuh ïa phi, bun kine ki shnong mynta, ki BDO na ki jong jong ki block mynta ki pynbor ïa ki paidbah. Ong ba lada ym ai ïa ki tika yn pynduh noh ïa katu ka, ïa kane ka skim, ki skim ïa block. Ki la ju ïathuh mynta, yn pynduh noh ïa ki skim ïa block, yn pynduh noh ïa ki skim kiba pher pher ba ïadei lyngba ka block. Ki sngewhap kum kita, ba une u tika u dei noh uta u vaccine uba ym lah shuh ban kiar, ba dei ban ai beit, haba hangne la thoh, it's not mandatory, it's voluntary. Balei yn pynbor ma ki? Hato ma ki ki dei ki blei? Ki sngewhap. Ba kita, haba kane ka jingpang ngan ïathuh ïa phi paidbah, kane jingpang Blei jong ngi ym pat ai shisha ha kane pyrthei ban long da ka jingpang kata khlam. Hynrei mynta la shu leh khlam da u briew, la shu pynlong khlam da u briew. Mynta lada U Blei la ai shisha ngin jia aïu kein paidbah? Haba U Blei ym pat ai, lada U Blei la bitar un ai noh ïa kane khlam phi leh kumno? Da pyrkhat, ko sorkar ba ïeit jong ngi, da pyrkhat, U Blei ym pat ai kane ka jingpang. Lada U Blei la ai kane ka jingpang kan jia aïu? Nga te nga ngeit skhem ba U Blei un ym ai ïa nga ïa phi. Namar ngi dei ki briew kiba tieng. Dei ne em? Ai kita kiba kwah kein, kin jah kwah syndon. Dei ne em? Ai kita kiba kwah namar kin jah kwah. Ngi bym kwah te U Blei un pyllait ngi tharai. Nga te nga ngeit kumta. Hynrei ha ka jingngeit jong phi te nga ngam tip. Ngan ïathuh ïa phi paidbah, shisien nga leit shisien, nga la kren teng ïa kane. Nga leit shisien. Ha por ba nga rung ha ïing ne ki ong, Bah, Bah, leh ïa kane hand sanitizer se. Te nga ong, Bah, te nga wan ha ïing la da sum. Kine ki jaiñ kiba phong em, ki jaiñ kiba khuid, ba phong tang por wan jingïaseng. Ki juti ba phong ruh dei kiba nga wan tang ha por wan jingïaseng. Nga la da sum na ïing, la da sait. Nga bat tang ine ka jingrwai nga kham khublei kti ïano ïano ruh ha Ryngti. Nga wan beit thik ban rung ha ïing mynne. Te sa leh ïa nga ne hand sanitizer kaba mut kumno kein. Nga kylli. Ïa ong em. Ïoh phi la ktah hangne hangtai kein. Nga la dep ïathuh ïa phi nga kham ktah ei. Te balei ngam leh. Ïa. Ïa ma ka sorkar ka phah. Ong dei hangne ïing mynne tang hangne ïing mynne ba tip ba ka kham lah ka sorkar ban ïa U Blei. Dei ne em. Namar ba kham lah sorkar ha ïing mynne ruh ïa U Blei mynta. Ym lah shuh U Blei. Namar mynta ki pastor shu kheiñ ïa kata ki nongkit kam niam ki jong ngi la synshar da ka sorkar, ym synshar da U Blei. La jied ïa ki ban long kita ki khun sorkar, ym ki khun U Blei. Dei ne em paidbah. Namar ba ngan ïathuh ïa phi ha kata, ngan pynkut ïa phi kata da poi hangta nga ong te nga dei ban use ïa kane hand sanitizer te ngam treh. Lait sa phi ong ngan tah ha jingshong te hooid. Namar ba nga hap leit shong hangtei jaka ba la dep shong ki briew ba la shong. Namar ba ha ka por ba nga leit ïing mynne nga kham lehkai ïa ki ben kumto kumto. Nga kham tuat ïa ki ben kumto dei ne em. Nga leit ïing mynne nga shong beit kumto dei ne em. Haba shong kumto te leit ïing kein tah ïa ka hand sanitizer. Te shong shong khop pliat ko jingrwai, ai dukhat jingrwai kumta kumta, pliat tang ïa kata ba donkam em. Don hi ba shu lehkai hi ïing ne, lut hi lehkai. Ni la paw bieit kylla ïa lade em. Ta ka daw paidbah, wat ju ngeit khala ïano ïano ruh. Ka dei ka mon jong nga. Ka mon jong nga, ka dei ka mon laitluid jong nga. Haba phi kwah ban laitluid te, ngeit ïa ka mon la jong kein balei ka oh ïano ïano. Dei ne em. Nga kwah ban laitluid, ngam ngeit ïano ïano ruh. Ngan ïathuh ïa phi. Ngam ngeit, lada ong ki briew, leh kumta ruh, hap pyrkhat arsien em, ka ktien ka shait ong pyrkhat arsien. Shuwa ba phin kren, shuwa ba phin leh, dei ne em. Pyrkhat arsien te hap pyrkhat em kaba sniew ne kaba bha. Ïoh dei kaba ym dei phin leh, shu bakla ei shu lehraiñ ei ha khmat jong phi ruh, dei ne em. Te kata ka daw, paidbah da sngap bha. Kaei ka mon jong phi, kata ngim lah ban pynbor. Ka sorkar kan ym lah ban ong ïa phi, ai ne injek shi bat da ka bor. Shi bat ïa phi arngut laingut, shi bat da ka bor phin treh hi. Haba ym don ka mon. Kata paidbah wat ngeit ïano ïano ruh. Sngewbha paidbah, ka mon jong nga, ka dei ka mon laitluid ka jong nga. Wat ngeit, paidbah, kane ka dei ka jing, kane ka dei kaba ngi na ka liang jong ka ïing ngi la thoh lypa hangtei, my body, my choice. Ym don ba lah ban pynbor. Ong ngim lah ban shim ïa u tika. Lada kino kino kiba wan pynbor ïa phi ruh, ong beit ïa ki, kin bah khlieh ma phi lada jia ei ei ka ïing jong nga. Dei ne em paidbah. Lada ki wan pynbor ïa phi ha ïing, wan ASHA, wan rangbah shnong, wan mano mano ruh, ong ïa ki ba lada phi pynbor, bah khlieh noh phi ka ïing jong nga kein. Dei ne em. Wan minister, wan MLA. Nga ïathuh ïa phi, i MLA mynta nga te ha nga i Bah Rit Adalbert i ong men leh aïu, dei ne em MLA. Ha nga te, me long aïu, haba ngi la jied ïa me, me long aïu mynta. Me long MLA em, te MLA te ban ïada ïa ngi em, ne ïada ïano. Haba ngi jied ma ngi te hap ïada ïa ngi em, kat mynta pat long kiei. Ki long kita ki, kata ki, kita ki khlaiñ la thang jwat la bam em paidbah. Dei ne em. Namar ba la shu la long ma ngi dei te ki mraw la shu jied ma ïa ngi. Paidbah, sa shisien da long election. Jied, wat jied ïa u MLA da ka pisa. Namar ba wan thied ïa ngi 1000, 500, dei ne em paidbah. Kumba shu kren noh, shu kren khlem lut, hangne ïa baroh, teng teng wan ai da ka kiad. Dei ne em, la shu ïa bieit ne ïa ki kiad, shi sngi. Da wan sa kiad baroh shi jingim da ba che nga ruh nga kmen. Tang ba ïa lade ym dih, nga te ngam dih. Ngan ïathuh ïa phi, tang ba wat ju ngeit ïano ïano ruh paidbah. U MLA lane u nongmihkhmat jongno jongno constituency jongno jongno um kren. Kin ai ïa phi shisien. Tu ka 500 jong phi phi lah ban sa shirta. Ki ai 1000 lah ban sa shirta. Wat ngeit paidbah kane, wat ngeit ïano ïano ruh. Wat nym ngeit ïa ta ki, kita ki nongdie lilam ki jong ngi. Namar ïa nga la die noh. Mynta la phiah i paw shai ba ka sorkar jong ngi ka die ïa ka, ka la die ïa ka met jong nga bad jong phi, dei ne em. Namar ba mynta ka sorkar jong ngi ka la die ïa nga bad ïa phi ha kano ka rukom, mynta pynbor ïa uni vaccine. Ïoh nang mano? Ma nga ma phi ngam tip kein ngi ai pynshah dum nangne. Shu pang ei, da dei ïap la shu ïap ei, dei ne em. Tang ba ïoh nang, ïoh nang mano, phi tip. Te ka daw paidbah wat lyngngoh ïa ki ïano ïano ruh. Namar ba lada shu mutdur mynta, lada ïap ma nga mano ban sa ïa ka ïing jong nga. Kylli tang ïa ita seh. Mano ban jubab ïa phi ïa kata pat. Lait nangta ym don nang jubab shuh mano mano ruh. La tip hi kumno ban jubab ruh. Ka dei ta khublei shibun paidbah, da phi leit sha ki shnong ki thaw, da kynmaw bha ba ka mat jong nga ka dei ka mon laitluid jong nga paidbah. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.